ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai lekai bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Uba Hamlet Son Doling uba Longru Menteri uba Pait ya Katanat Community and Rural Development Block jong Sorkar Jilla haga khat pratri ukula lengkot arazar arpuway ula kular ba unsa pha tokit halor ka jingkeno baka way ka long kmi na kasnong lama ya ka balatip kum ka kong Trina Suchen kala sha tach snong hakador bar snong lama kabahap hapo upod usam jong ka East Gentia Hills District tang nakadaw bakala say madanya ka jersey bamsab hadin bakala panjing tip leng baka right to information arajar san ban tip banya halor ka jingja jong kapisa bala pentre naka scheme Mahatma Gandhi National Rural Employment Scheme uba Hamlet son ula ongru baka day ka hok jong uway pa uway unong snong jong kari ban panjing tip leng baka RTI bat kono ko dorbar snong kamdon borsatia ban shan kuna tang nakadaw baki nong snong ki panjing tip leng baka RTI hakabaya day bat kani uba Hamlet ulaong baon sa panya ka kaipod na u Deputy Commissioner jong ka East Gentia Hills District bat na u Block Development Officer jong ka Clariat Community and Rural Development Block ban tip company halor kani ka jingjia Budi bat kini benta bat pipa pi bat jong ba kana paru apong ki kot kebor ya ka jingshale sya kapat jong ni kong tengah dabi panik RTI Iba ya ke RTI hi la ban mono ki dan kohok bakin hit ya ke jingtip na ki department ba ber balik ta pun la man khang bat kasnong kan dan bor area man khang ni no la de ban post kedo ka kerja penalti ya ki tang ada bagi file ya ke RTI mar ki applicant ya ke RTI mar ka ban tip jingtip ki ba ber kila ban file kan de ke problem ndai ban ong ba tang ada bagi file ya ke RTI insya Allah maksud de kata kalong ki ka ba mi ha di ya kena kias ke ba lapau ba pupa kita pi kelang ba naglang juga ngan sa injective lembaga department lembaga video kelang ba ginam elat ba kinu kampian ki ba ki banja po ki blok kamtam namar ba kemo ipi ki bre gidan ko par gar sai kila par gar sai rei tang na kata ba kelang ba tersimu production ginam elat naglang juga department nganap banyo aswa ya ka jingtip ka ba bria habare ba ka benta nomor ba application pra inga mata gumne dengan tip ka la yo ka jingtip ka ba bria halor ki jingja ba khoi ngin kam bar order ki inquiry kan ba kini ki jingja kimni banja shur smart marko ba kalong hi ki jingtip kam ya kini ka scheme mg ko ba ki pa iba ki ban i ba ka jingtip kam nong kam khoi ba ka ba shai dikata hai kejengkau jungi kelang ba kejeng mereka milih skim MG kepada central skim yang melakukan kod bahasa bakal lagi lakini kunuki jika nak bamsap bagi jengban pendekam paklai ka skim